try saya simpat ngai ke boleh pi paru ha keteng ke berempor tam ko jong jisu te hak ni ke video ngakwa bangan pentip chapi ki jaka ki bangi bo ki dawai ki jongi te hamot pran sngining kong hado sngi tho ding te hajuai te kumtahi nado sngining kong hado si sejan ha sora ro kumtahi hanong stony hamai rang bat ha te hapo sadeu bat ha klierian te kumtahi kita ki por kita ki sngi te yau number phone pila ban chupa message nga ha WhatsApp kong pen ai ki number phone ki babu shato te ki dawai ru ki papi kwa pi hap ban keli chwai nga kong nga kwa dawai mi snyu nga don kam ban chim ue namar don men ha ki ni ki sngi iwe kong I phone yong kong khon chunga ulata te ya kom pniang te henrei uha bet usnyu te ngong pila shim powder ru yo hoi la shim powder ru la shim ka snat ru te la shim ka pniang ru te ngong kum nu ken kum ta te ngong to yathu phi chet kum nu penan kam kum nu hadin pat im sngu la sha re itu ikong yong em phi kong ani tho ho iklam ta re tu powder I ong ba I than te na mar kata dan bon ba ki ba comments ki ong ba klem mi re te ki tu ki bom mi re ki dei ki bom le kum ba la batai te don hi pat katu kat ne ki bom mi hi re tengam tep balai ki mi ki tu ki penan kam hi tang ba ki klem mi te ki tu te ngam la bangan le ai ru em te han re ki ba bon te hi sin be ki le hi kum ba la batai kamut ki mi bet ken namar paro hi ki mi ada mi te manganing kong hi ngani ke priu ke padunas nyu bha bat hadu mentar dei hi ranga babon usnyu ngaduna bha hi usnyu jonga te men hakani mar snuan chani ru klem yo ta ti kinare haji syaula jrong usnyu tengah lakap yang no nama bang klem yo ada banta ti kina te ladang yo banta ti kina te ya nungan keno e kada wai ngan keno ya la de ngahap an keno ya la de te namar kata chua pin shim pi hap banda kali chua na nga kan kina bangaru ngan yon batai ki e pi don kaman shim da pi shim ko umpnyang nyu le ru pi hap ban kali chua na nga ka e nga don kam ban shim mde ba pin chulet ban chu shim la ka shim the la ka the te utu dawai ban pen po pen ping te ubas sha utu cream uda bas hadu kata hi te baro ki rap ha nama kini kita wai ki pen bha breu em bonsin dang sedang ta te la bha breu dala ta kadur kelasau dala I kemut layong kemut jinjar bhala dalong kumta la data shita kamut kanang penplung ta kamut ka best kan kumpangi ai ta glycerin kanang penplung ka bha te kani ka cream ka jongi ka long kum ta kat ba phinang ta kanang bha te henre kan nom pen saw ka dur ka jong phi henre kan pen I pho kan pen I phing te baro ki kmen bhai kani ka cream te la da ja ba phi thiet kani ka cream penjasti la da phi dei ibri I ba tr khong bha ka sni do ka jong phi te ngala bo kom phnyang hang to hadukan hi ka ba kerteng ka olive oil phila ban ai la the itu ida wai hani hapok ti te shimpat ya katu ka umpniang pilaban ain reu drop ne nyu drop ne kat papi ai nga tengah se ai biang ben wat menta por liur runga ai ben te portlang le te ka se terkhong bah em te portlang te ka se terkhong bah te kamut ki don pat ki ba ki oni nga jinjar phi kong babon umpniang te kamut ki la biang be kum tu kum bangala pen le don le ki ba kham pen du naru ya katu ka bangala le katu kan ni te hen renga te yala de nga ai be bat ka umpniang olive oil nga dep the katu ka wai nga shim sak umpniang olive oil nga the bat nga massage pat ikani ka dor suki nga penjam te ka best bah kan kani ka cream bat kam don chemical ru em kani ka cream ke jongi na mar kata kala kut no ka expire date tang ar panail rapita palat pin sami knyang ani mi percent te han rapita be tang ka por ka bangalabu kamut pin ipho pin iping te nai ta khamnap raken ta khambon ken antat ka bandap bet arbanai te nai ta ra shakti shakjat kan namya dere ka ya de be chini shadur te let's PUE pat kum ba phimi khai le te wa nam shap ting ra de ba ki kho player te ka tu ka jelly ken kamut mstap marsin ki phil sai khmat ta bon da tu ka jelly e shwala ka tu ka ne por la sai khmat bar shwe phila ta cream pat kum to te ka tur kala ja la ka ja no hi ka tu ka ba PE kum ba mi khai tamam de ra ba mi khai pi yo pi sngu thu ba kala te la ne phila ban ta shwa men mi shwa phin ta e ka tu ka dawai te ka mut ta shwa da ka ni ka jelly ka ba ai mangi ta shwa ar kan ta la ne lai kan ta sa sai khmat pat sa ta pa di ka tu ka dawai penjasti penja ethala penja thangyong te ngang se long be kum tu se long khan khar te matam le re menin ka khan ha te men mestep rungala ta menin mestep rungala ta te men ta kam le shure kamut ka pen player ne mi ka ni ka dur khman ban sei ka do ka pa bha na po tang ba ka dur pat kam saw re ken pe phi thu ba ka dur junga kam saw re
Henry hagi por ki menchua pata ikni ka dawai nga sao pha kan ka dur ka chonga te da shim yu dawai piles pat da shim lang be utu ban ko bet khia ban bhas ni do utu u bes bha u rap kloi bha te da shim tang utu dawai piles ru u rap hi tang ba ki ba jur palat ki shim lang bet utu te ka dawai khat ketu ka badai shadur tak be utu ka jelly ka badai shamet ka de be ketu ka dawai khat ken trot chwa da ukse sata ka rap ham tu sing la mi khat nang ne mars ta hi kala ya rap ken ka rap ha hi te utu udawai BP, udawai shini, udawai mau, udawai gastrik kito baru khoi phila ban yo na kini ki dukan ki jongi kumno penan kam sa shandor be gitu kita wai sa sen be nga WhatsApp an sabataya phi kumno ban penan kam udawai mau kumno phi habandi ben khat ar paket phi hab be bandi ya utu udawai mau ken kamu da phila khat ar paket phi saletas ki shim tang shi 1000 tengka ki shim te lada pi di tikna kamut uyarap uni udawai mau jungi ken udawai BP ru uyarap ha udawai gastrik ru uyarap ha ba uni udawai mau ngani thu ipi kibriu bom dan jingpang jing hitom ru phila ban di uni udawai na mateng teng hajing nong priu namar ban ba moida te ta ne mi ka koi ke khia han re teng phikum bam na him la la teng so kwa hi ban bam jing bam bang jing bam masla kom ne kam tai teng khan te kamut phila ban di do to kamut galak sat khoi no te kamut utu la da phim dan kono jing pang ru phila ban di nga ngadi menen ngadi te ngadi be hi kum tu dangas ngo tlot kamet tak shui utu kala yo bor kamet ba ka jing su ka jing tharu kam don kamu utu do mai ma ulang be bandi manu ru namar wa di khlong ru utu ngi pendi lada ki don ya uni nyang so pet te kamun utu ulong be bandi kum bangi di so te kum to kamun i penen kam utu kum bangi bamja kamun kamet ru kalong klan bah kan lada pi penen kam utu udawai mau de re bong bangam don mau ngam long re bandi te han re ka pen kho ya ka jabo japan ha kamet ka jongi te la be ban penen kam manu ru bat dada pidi pen sngo tho ba kamet ka long pengat ka long be kedar be kum to long sngo bang bah kamet long klan bah la bah ban tre ban ta ru ken te best bah uni udai mau ulong be bandi manu ru bam dan jing pang jing stom ru ulong be ken te gastrik ru ya rap ya umau ru ya rap te udai BP pat ya ke gastrik ru ya rap ya ka BP ru ya rap kan te katu kada wai sinus ru te ngibu katu kada wai sinus ngibu kita wai misnyu kita wai nyu le ngibu uhena ubalong be manu ru bam penan kam tabakan mau gini ke wai ha penan kam uhena ko umpniang pi hab ban ta kai na maklem ta umpniang ne am utor khong usnyu tele se phim yo lat ba phin shim da ko umpniang ka chongi phila ban ta da kanu ko umpniang ka ba bha pat de re ka basniu ka pen mi yo li re ki ba bha kim le re ta da phisngu luksan palat ta tang hi sin hi te yo ru te kani ka umpniang misnyu jongi re phisngu luksan phila ban ta tang hi sin hi te yo ru ken khnang bale bon bha usnyu jong phi ken nama sisim bata hena kamun usnio bet usnio da phila ta u hena bo powder yong usnio jo pido e khap ru kamun sa gem no ken te tuk umpniang ru kay rap ha ken ban pen gem yo usnio tu powder yong bo hena u rap ban pen sange e ka jing hap snio ru te tu lip gloss la slem ngala kalet ban shna ki bon ki ong kong ni le wat klem lap te to an sa shna biang namar ba de uni hi ubanga ta menta te ki dawai hoi utu so meleng powder ru phila ban yo na po joai ki la ra man to kasngi bat kum ju na po mat pran ha ka dor hispa tingka te udawai shini ru ngi ai te udawai rai kho ru ho ngi ai don arja dawai rai kho ki bala jor palat chimbe utu ba tho dawai rai kho ki bam pat jor kata chimbe utu ba tho dawai rai kho bi te utu bala jor phi ha ban thi hi ko ngap bat ka so jau te utu pat ubat ho dawai rai kho bi den kam thit ngap re den kam thit so jo re te tang kum tu hi an sapatai pat ken kum nu ba phin pen dan kam ya utu dawai rai kho te ka tu ka sabon sai khmat jungi ka best bha ka sabon sai clear ru ka best te ka ti ki sunscreen ru ki best ki moisturizing cream ki best bha ki ni ki bangi ngi pen mi te ki long ki ba best ki long ki ba bha kham tam ka tu ka wai pen jasti lai ka the best hi sha boro ki ekmen bha ka tu ka cream te han rai shuken mau betang arpanai phila penan kam ye ka tu ka wai te la da phi ru ka tu kam don jing ta re te kini ki ba me thla te na mar bo e thla udei uba uble ula bo be ji te phitang shu e ula mi biang tam ba mdei da ong banang pun tam ba ula mi biang kan te han rai da de ki wei pet ki bentai ki badan ki dak ha ka dur khmat kamut u khot sin don no hi ummi shure han rai u e thla pan
te umi biang na marok tu de bala bentahi nong pu nong thau to marata ka tu ka dawai ka jongi ka pen khoi bala pi ta hi ta ru kam dan jing ta te phi shep ting le yu ha pakat nang ta nang pha te long kum bangi ta glycerin long kum bangi shoot beniat te ka mot phim dan ka ma phin ki khuslai to ki kolkit le te ki dang dan jing ta suki ki shran be ki beniat reu tu dawai jongi le dan jing ta ai ru em te ki ba mi nyo le wa ju phot yo nyo le wa ju ta shu ki rong chemical na ma ki rong chemical ki pen snew ki kmat ya uklai ya ka shadem te ya ki kmat ya uklai ya shadem bat ki snyu ru ki hap kan re ki ni ki dawai ki jongi kim don jing ta ai ru em te ka dawai beniat ru ki ai ka ba pen light smashin tu ru ni ai te uble ka jing suk ni ban kur khui phi barak khat ya ro itrai